Kani gadi ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulih pi de merinong ti walang. Kini kilong gimat ki bakongsan jang ka khubor man tak step. Ke India kala ju yai long barabor ka ri ka beningkong ban shashkor ka Maldives haman la ka por badan kam long menteri rang badu ka ri Narendra Modi. Menteri ke Sarkar India wakmi iki kam jong ka ying darbar thawan ukiren rijiju ong bakathan chate lamingi kala kiu step ba hapo ka jinglam jong menteri rang badu Narendra Modi. Yaro menteri rang ba ka Meghalaya konrat ke sangmai ka kanhuan SDRF NDRF at kiwi kibala la man penbiang ka jinan kam bekerki ha ka jingsle harilom garo. Ki khubor ki babnia. Menteri rang badu ka Narendra Modi ong ba ka India kala ju yai long barabor ka ri ka beningkong ban shashkor ya ka Maldives. Ha ka jingkren jong shekilat pathai khubor hadien ka jingkren kamru president jong ka Maldives Muhammad Muizu menteri rang badu Narendra Modi ong ba ka India kala ju yai pendep ya la ka jong ka kamram ba jingkit kli kum ka para marjan na ka benta ka Maldives la ka dei ha ka jingnan kami ki mar ba kongsan na ka benta ki nong snong jong ka thikari ka jing penyo umbam umdi ya ka por lenshop mariang lani ka jing penbiang ya ka dawai tika na ka benta ka Maldives ha ka por wakhi ka khlam COVID-19. Menteri ke Sarkar India wakmi iki kam jong ka yeng darbar thawan ukiren rijiju la ong bakathan chte lamingi kala kiu step ha ka lenti se ka roi ka par ha po ka jinglam jong menteri rang badu Narendra Modi. Haka jingkran jugu baka waini kita mai penwi khubor utai menteri sarkar lo ong baka jingsuk kasin syar habor ko ka than chate lamingi lait no katuk ani ki jingja ki basungsi haka jalam Manipur. Ula theting ka sing congress da ka kenno bakam shimla le ka no ka kam ka ban penbit pen biang ni krisha ni ka roi ka par haka than chate lamingi. Uang banadu ba ka por balong menteri rang badu Narendra Modi kidan hadu palat 10,000 ngot kiruking atiar ki bala wan pendam miladi lembat ki tiar pom jongki bat ki bala ya minta ka emlang salang ka babet. Menteri rang ba ka Manipur Environ Singh min ka siulai kren ba ki samla ki bala yo jing kai pendibet ha ka hospitality sector ha po ajang ka hunar se rozgar scheme ha Hindu College Delhi. Menteri rang ba ulai kendo ikiti ki samla ka office trekam jung ha secretariat. Ya ka program na penyat da ka jing trelang ha pedeng tanat tourism bat ka tanat ka bakmi iki karkhana ba ka khai pateng jo ka sarkar Manipur. Ha po jang ketika skim hunar se rozgar ba lakmi da ka tanat tourism kumba saus pa angot ki samla ki layo jing kai pentibet ha gi benta ki ba pher jong ka hospitality sector. Na kita ki saus pangut sis pa androp khondai ngot naki ki layo kam ha ki jaka sor ki bokongsan ba nyu prangot ki dei ki ba ha ba ka thop internally displaced persons IDP lani ki bla sakma na ki shnong traila jong ha ka jing ai jing kren jo Environ Singh la ai ka jing ro ya ki deputy commissioner jo ki district ba di ki officer rang ba jo ki tanat rekam ba pher ki bla IT lot met men si men penyo ya ketika program ai jing kai ka bekerpang na ka benta ki khon samla. Menteri jong katanat India jong ka Sarkar India wakmi iki karhana penmi marbam ucirak paswan ulong ba an sabu shis patli ki Jakarta si ki marbam hakini ki sngi ki banwan uang bakatanat rekam jong kan bo yakini ki Jakarta marbam ban pentikina baka jingbam ka ba ka poisha ki pajba ha ka jing ajing kren jong ha ka program Mesmerize ka bakat lai ya ka bala penya da ka FICCI ha New Delhi min kasngi ucirak paswan ula pensngo ba an sabu sanbu tuli ki irradiation unit ban penduna ya ka jing pensap ki jing bam mara ka joka por dan pentikna ya ka jing penmi ki marbam ki babha ha ki jakat le jing bam upaswan ula kenturu ya barok ki nong khai ki baidon menta ha ka karkhana penmi marbam bakin ai ya ka jing kershan ka pura ban penlong ya keri India kum ka thiar ken show marbam ka balado ha ka Kini ke khubor ka wanshpi na ka AKASHVANI Shillong. Menteri rang wa ka Meghalaya konrat ki sangma ulai khuble yaro eka kanhon NDRF SDRF ki pulit ka jilla bat ki bor punya district ha West Garo Hills bat South Garo Hills na ka benda ka jingla jungki ben penbiang ki jinan kam ki bakarki ha ka por bakhi ka jingsle
Kekenhuan SDRF bat NDRF kila peni ya kamen sim berselur bat ya kamen berjuat bat ajing kershani ki lanat shlei bat dan pelat ya ka jing im ka jong ki brio ki babon ha ka te ka than. Kila nak shlei kila yo ka jing rap ka jing penselur men sim da ka jing dan jo kekenhuan SDRF bat NDRF ha ka por ka ba ki don kam kerki. Da ka jing ay beteng man ajing kershan ba jing rap badan kam kerki ha ka thain dalu ka bala shat lenshap da ka jing shlei ka kanhon State Disaster Response Force SDRF jong ka Meghalaya min kasi ka lay rap iki bor badi khmi ka block da ka balit sam iki mar ki badan kam ha gi jaka ki ba pher jong ka te ka block ke SDRF ka lalit man sam iki jingnan kam bokongsan ha South Kujikura Ringram para bat Adangri bat hadalu CNRD block office. Ha barang para ka kanhuan SDRF kalahap ban kam ya ka wa de ki leng kenda ki balasnahi bat kila penun kam de ki telai ban penpoi ki tiar sha ki nong snong ha ka te ke jaka la ban pen kan mau biang hang ni ba ka kanhuan SDRF kala dan hadalu nadu man si tho dieng jong ka tayo balala namar ka jing khi kan san jo ka jing shle hadien ka jing ther jong uslap ubajur. High Commissioner jong ka Australia sa India Philip Green minnin kasi ulalet banya kendo ekran ulat jong ka jila Arunachal Pradesh Lieutenant General Bashong Thai Uketi Parnaik haka jaka sa jong ulat ka badan ha Itanagar kaji ekran ha padang kiti ki armut ki noelam kala long halor ka jing pen yare ka sengkam la jong ki jing ai jing kai pentibet iki jat kam ki ba pher ki jing star ka juk menta ka jing pen mi boarding electric ka jing wat benya iki mar po khando bat ka karkhana jong okai perthai ulat ula banjur halor ka jing la bo jing samla ka jela Arunachal Pradesh banyak penkhalan ya ka sengkam ka jing hikai pentibet bat ka technology la ki yo ya ka jing kershan ba ka jing rap ka batikena uong ba ki don ya ka sap ka phong bat ka mon bantrei la da play ka lat ka lenti ling ba ka jing kershan ki pakerpang namar ka jing bang menjor jong ki seng ba pher ki ba pen i ki jing e ha ka ba ide ba ka jing thmu wan ra e ka lenti ya rel imat ka sarkar Meghalaya ru kan berat no ya ka jing mut menteri ya ka projek lenti rel hadu bernihat kat no sedu Shillong ka tolong khubor bla yo an ka North East Frontier Railway NFR ka pen i ka jing sngo diau ya ka jing skap jar jong ka sarkar Meghalaya halor ka projek lenti rel na Tetilia sha bernihat lapan sengau ba katri ka ta halenter jong ka te ka projek linti ya rel ha Assam kala Jandapura bat lada ka NFR kam yo wan pentre ka kam ha Meghalaya kala wan pendam no ka jing tre ya ka te ka projek ha ki jaka ki ba ha Assam ka sarkar MDE ha po ka jingilam jong ka NPP kala bo ya ka projek linti ya rel Shakendong menta kala long palat laisnem ba kam shim la wan play ki ki lat man penthama ye ki te ki projek ki bala sa teng ka projek Tetilia bernihat kadai ke bala shu sa teng na usnem arajar khanyo hadin ba ka Khasi Students Union KSU kala penpau ya ka jing persha ka bajur ka Don Bosco College Tura kala play pada ya ka Indo Bangla Cultural Youth Camp arajar arpusau minhin kasngi ukongsan hakate ka jingelang play pada ya ketika program uday unikman CH Marak Deputy Chief Executive Member jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC haka jingnan lang jong arporbo mrong Regional Director ha Caritas Mymensingh Region Bangladesh laslang ya ka program daga jing duai belai lam di khana apudi jong ka Don Bosco College balapan buat daga jing thang syarak jing shai na ka benta ka te ka program ka bakarpang haka jingkren jong unikman CH Marak ula kentu ki samla puli achik jong ke India wan treshitom khanaman poisha ki thong barat ba haka jing im bat kentiu ka buram jong ka jatun rio ula aido ka jingiro ka kenhuan achik na ri Bangladesh bat ikar kom penyai kam jong ki kinong kren na ka ri Bangladesh kila ai khoble sngongo ka Don Bosco College ka bala penlong ya ka bakum ka te ka program ka banyarap shibun ki samla puli ban sngongo kampanya shaphang ka kolshor trenrai jong ki ka tu ni ka khubor kelakut bakalawan shpina ka Akashvani Shillong sashi puar kata ka puar prabaji nginya so baka Delhi station na kamta ka khubor ka ktin Hindi ban penbod ka khubor phareng ka puar pra khatsan minin kani ka Akashvani Shillong